Kani kadega batesi TV, bat pidang pet ya ki kubor baman kasni, balwan rashe pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Shibanta kajing syakri ya ka kamjong ublay, lengba ka balang Presbyterian ka bahak papok Bhoi Sinon, Reverend P. Nongshli, hakane ka kanti ulatho ikawi ka kon. Kabaulah Thoh nak benta ban pasat jingwan caki kon Kristan ya kabal ai kerteng ki jingkan show bakor ya kani ka kot la pelat Paidbah ha ka jelang kabalalong ha ka nyau terek mentau benai leber arajar arpo lau pastor rang ba kabalang Presbyterian jong karib Bhoi Sinon Reverend B.R. Pamshong ha ka jeseng kabalengkot kabala pelong ha ka yeng mane jong kabalang Presbyterian hanongpo ya kani ka jeseng la penya dau teman basan ti Nongkhlau bat lawan ban sakhi langru dau moderator karib Bhoi Presbyterian Sinon Reverend S.B. Teron uteman basan RR Makdo bat kiwe di teman basan kentop ru ikirang ba balang bat ki bahyang hasem jong Reverend P. Nongshli ni kinong ikai ke balong ke nongsen ya ka jinang jong stat bat kinong pentriang ya ka jing shisha ni sen nong rin ya ka jing tiplam ka jeping naga buta ka kinong rin kata-kata kekenting ka pemik nong lustat dan kadang-kadang India ni sen nong rin ya ka jing tiplam ka jeping naga buta ka kinong rin kinong chopat kidai kinong nikah kibahikai ki belu para om hati school ne hati classroom nrelang baki kot baki la Thoh da ka jing tiplam ka jabit ka banlong ka jing mentoy ka jing ku ya ki we ka dor ne ka purong jong kan kot ka bala Thoh kam shong ha ka jing he kam shong ha ka jing bun jong ki pe reka dor ba jong ka kot ka shong shibu de ha ka jing khia theu ki jing mut ha ka jing mayang ki jing khat bat ha ka jing long pu ka jing long kentang ki kitin ki bala Thoh ka namar ki briu ki pu pada bagian pulai kata kakot kamu beriu dan keberiu pada Thoh hak jumlah pun pada jumlah tentang kita katai ya kejabing jom kini asyik pelan yang kakot kamu katai jingkin show kakot pada Thoh dan Reverend Precious Pun I bagaimana dapat nadu koneksi kan Bhoi sekibru dibantuan bat habagalah pulai ka kan mengkejuku hari ini berjumpa lain kuku yang dapat kekuru yang store betul ya bat pada jenis snake mulai lembaga dapat Raya Shibun Timsin ke Bogor